Ka Hills Farmers Union HFU kalapan pau ya ka jingsong kemen hadien bakinong rep halapangap kilayo banet hiar shakilingkha jongki ban beteng ya ka kamrem u General Secretary ke HFU Central Body ba Alfan Bird Kharsentiu ulong bakade kesngi ke bakmen namar ulayu I dalade bakinong rep kilala melet repsuk hakilingkha jongki ulai khublei ya ki menteri rangba jong ke jela Meghalaya bat Assam kumju ru ya ki SP, DC, Magistrate, BDO buat ki officer Jombora Arjla ki bela trei banwarra ya ke jingsuk hagte kethan. Uba kharsenti ulong ru ba ke Interstate Border Peace Talk Committee kan sapen sngow syaka sarka Meghalaya ban pen kloy ya ke jing ya pen betput apadeng ki Arjla khnam wan weng ya ke jing jangkinong rep ki basyong basa hakaput. Da kemensim juga jing sngow kemen ngi sngow ba ban yathu ba minta kasngi kinong rep ki jongi hapo lapangap kilayo pat banlet chikilingkha jongki ban rep hakitu ki jaka hapo ka bodar hapo ka badan kejeng ya kenat manakane hapo deng kasnong tapat ka bana Karbi Anglong bat kalapangap ka badina po West Jenti Hill District kaliang jo ke Hills Farmers Union ni sngow ban penpau ya kejeng sngongu ya ki arngut ki Chief Minister u Himanta Biswa u badina ka jela Assam bat kumjuru ya u Sir Conrad Sangma ubadai u Chief Minister jongka sarkar jela Meghalaya. Ngisngo ban ai khublei ya i Deputy CM jongi i Mas Nyau Balang i Balawan dala jong menin kasngi shika meeting ban yakran bat u CM jongka Karbi Anglong District Council u Dr. Toliram Ronghang. Kalong kai kaba ngisngo tenat hadu kata-kata bang yu iru ya kajing simkhia nadu USP DC nangta ki magistrate nangta ki BDO na borok arteli ki niki district na West Jenti Hill District bana po Karbi Anglong District te kani ka penpau ya ka jingtre sitam jong ki arteli ki jela pala banwan rapat ya ka songsuk songsan hangte hakasnong hapo lapangap bad hapo tapat ngisngo ya ka ban penpau hangni bahoj ngisngo thu bha kini ki border issue kilong very sensitive kini ki border issue kam nginum job ladang yele da ka jingya umsnam henrengi don kam ya ka bor jobing nang tangi don kamru ya ka jingya sha kumba ngiyoi but da kaliang jo ka dorbar snong lapangap kala maintain bha ya kane ka peace and harmony ban control ki pajba bakimdai ban wanra ka ta violence lane ni ban ya penya man saw te hendrei dei bangilala ban maintain ikane ban ngilala ban wanra ya kane ka jingjob ba ngilayo ru ya ka ban lidrap ya te ko ba jongi hangtei te ngangets kem ba kane ka jing persang ka jongi nakaliang jong ka state government bro arteli ngin numma chu ya kane ka jing ha ka be dei bat ka te ka jaka ka ba yakni ya kete ka po tapat bat hapo lapangap nakaliang jong Hills Farmers Union ngidan ru ha kane ka Interstate Peace Talk Committee lesi lingba kane ka committee kinse kendo yo Chief Minister nakabanta banyakaran bat halor ki mat ki badan kam bangila ban penbej no ye kini ki put ki badan ha ki border ki badan ka jing ya kanat te nakaliang jong Hills Farmers Union i penpau ka jing so comment ka bahado kata-kata bakin ban yo I bakin nong rap ka jongi kilayo ban li biang hangte hapo lingkha hapo lapangap